Lay ki viewers ki perlu ki produk prasnam sa sisin 4 lembaga ni ka video ngakwat ngaware pat ngapyang sabhai ki long mi ki long pa ki kun samla shram kan thei hane ko brinyo ngakwa ban yatu ngakwa ban share ngakwa ban pensngau ngakwa ban wanra akmat jungi ya kabenta kabana kalian jonga ngaya kendu kini giski pat ngasngau pa kani kaluang sya kabenta ka ba don kam bat ka bakong iwei long kemi ilawan ban ya kendu ya nga bat ila apil jingirap na bat habanga keli ngongkong kai kata ka jingirap ka bangangan la menyerap nam pacon ila keren ila kerpat rit yong ba PS yarap lem se batai lem se kanu kalenti bangan yo shader tribe certificate nam taki kun ki jonga ngong pila ban apply mensuangi apply lembaga social welfare department ni apply po DC office ni yo ka shader tribe certificate Temen tak pila ban apply lah dengan bakla pila ban yat lembaga council tiyo ka shadow tribe certificate tiyo em ngi la yat lembaga pot council ngi yo ka shadow tribe certificate tiga ong nak ka tahu kong yong ba PS namar ba urang bakur mamakur jongi umai NOC ngi ban yo ka ta ka shadow tribe certificate tinga saw lingo ang tang ong bali tarang bakur jong pi umai NOC pi haba pidei kacat ka khong nak kata ka kur bali pi ki don hok ayu maki ban thang ban yo certificate ma pi la na phim le kanu ka ba kham le tam deng jogi kur ki jong pi di ong tip se ting ong to ai tan ma fun jong mama jong pi ngan persang ban fun ngan persang keli mo na ka ikadaw ting la persang ban fun nang tu ngong ko mama balai mo ji ayu ini persa jong pi ba im yo ya ka NOC na kaliang jong pi ka kur ban in apply ka ta ka certificate nam taki kun Nong ka ka daw mo te kan ni kalong ka ba ta te pi ka hok long briu man briu so ya hap te pi mama phin ya le don bor kum ne ken pi le se phim snau tanat i personally le se phin penduk kai ka NOC pen saja kai ki kun jo i yo ka share tribe certificate te so snai am mo dei tang ba so snai ba dei prakasi henry khamtam dei ma pi kita ki ba dei ki dok kisnam gi jongpi nak kur ke jat jongpi dei tai mama hang tai lau kran yang ada ka bajai jai ba PS becane ka jingle jong ini persai jongi dei bakta tang ya ka dur kadar ya ka ijot jong ka kur ke jongi hanrei ka jingle ka jong i ka kata ya ka buram ka ijot jong ka jat penriu pak pentroin ru ya ka jat penriu ngok trap ka jongi yang tangas ngau lingok ngong balai je ayu yong ini persah jongi yo lok tekar yo kpa dau barjelai kikun te hangta ngala syukran le menle akmat jong itai kong ngala syuong ni sosun ai ya pi kong mo pim yo certificate hanrei ha mensim ngala don kata gajing perkat Wong hang tu tipi laya jak kuat, hang tu tipi pengat sendon. Kisah melek tam, banjit tu produk persnam, banjit na ki pok gajat benriu pihak kuat, pihak kuat tu barjela, pihak kuat tu menderi, mentah pi panjingeram, na ki produk persnam, na ki prakasi. Hamin sim ngelak don kata gajing perkat, hendak ngampen pau khmat joi. But ngakeli ta imamai ngong naduk menu kani ka an katrikam yong naduk bapas lani naduk bayu asen amendment act arjar pholai khasi lineage act kani kala trikam bat kino kidukot jong kanu ka kuru haswa bakin yo lani bakin apply ya ka shadow tribe certificate ki hap ban yo shwa ya ka no objection certificate na ki nong yalam jong ka kur naka dorbar kur naki rang bakur te nasngau ba kani ka dei ka wei kepala khanglat lupa ya ki long kemi khasi ya ki thei khasi ki ba ngau tanat ban ya sadi bat kita ki parjela lani ki bom dei ki khasi te let's say pi babe hadin ba pim yo shadow tribe certificate nam taki kun nasu ya tu lupa ya pi ko ki prado prasnam ibadai ki kun khasi ibadai ki long kemi ibadai ki samla kan thei khasi ki jongi
bahaswa bapin ya sadi nani shwa bapin pediang ya ki bomdai ki khasi ki bomdai nani na pok jat meru nyau trep jongi perkhat arsin lada phila rai sisa bapim lei tanduk ya kata ka status khasi te kabiang henry te ka long ka ba ba sitom ban yo chal tribe certificate ki khun ki jongpi lada phi yo kpa ki khun da ubar jela da ubom dei khasi tigini ka long ka wei ka benta ka bla khanglat sisa na benta kani ka ri khasi ki jongi ba ki bar jela kin yo ban rung klep hang ne pok ka ri ki jongi leng ba kata kejing song kha khle hang ne pok ka jaj ba menta ka jaj riu nyau trep ka jongi kam dei su ka jaj riu ka ban yo lajlan dan ne yo lemon lane ban le kat bamon ban ong ba kadai ka personal choice kadai ka rai simet ka jongki hoi kadai ka rai simet ka jongki ban ya tho bat no ban songlok bat no tang ba had din jong kita ki rai simet ki jongpi anu ki an ki kanun bat ki kendon ki ban te ki ban khom me phi dela da phi tiang ya kita ki jing sak te ki jing sak khom hip diang ya kita ki jing sak pen sitem namta kejing iet ke jongpi kimi kapa namta kejing sau tanat ke jongpi kom ka kami pidu no ya ka hok jinglong khasi jongki kun te saya perkhat hi to saya puson hi kini kilong tang kita kijing ai jingmut bat kijing pensngau bayo pi ong ba ngim tip bala don kum kene ka an hang ne pok ka si to tip no nang ni sakmat ba ka an kala don ba kinu kilong kami lani ki kenthai khasi bayo lok dakar kala syam jing ba phin yo menta ban claims lane ban kamela dia bagi kun gi jongpi gi de gi khasi namar 100% ngila tip bagi kun gi jongpi ki nom yo ya ka shell tribe certificate like no stang la da ki rang bakur ka dor barkur ka long tat dor ka long chip ka ban ai certificate dan ban ai no objection certificate NOC ya kita ki ban apply shell tribe certificate ki bala dap yo lok dakar dan ki bala benda ya kata ka dur kadar jinglong original khasi nala hang ne po kajat penriu